khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Butcher Association of Meghalaya u Bah Esron Marwein u la ong ba ki don ki ïew kiba la ithuh da ka sorkar ha kylleng ka East Khasi Hills na ka bynta ki nongot doh. Hynrei hadien ba kine ki ïew ki la treikam katto katne bnai, ki don tang katto katne ki nongot doh ba ïoh nong, hynrei kiba bun ki shim kabu tang ban ïoh nong ban khaïi shaphang la dish. U la ïathuh ba mynshuwa ka kynhun ka la phah jingthoh sha ka DC ban phah khang ban kurup noh ïa ki mar kiba don ha kine ki ïew, hynrei mynta ka la long biang kumjuh. Kumta u la ong ba ka kynhun kan sa phah jingthoh ba kham tyngeh sha ka DC ban phah kem syndon ïa ki trai sem ha kitei ki ïew. Ruh ba ki don kine ki ïew kiba la register ha ka sorkar kiba don ha kylleng ki jaka hapoh East Khasi Hills. Phi don aïu ban ong ha ba ïadei bad kine pat? Te kawei kaba nyngkong eh kane ngi la pyrkhat bha ha kato ka por ba register, ba ai registration na ka liang jong i DC ba dei chairman jong District Animal Market Monitoring Committee. Ngi la sngewkmen bha namar balei ki bun bha ki nongot doh kiba donkam sha ïa kata ka ïew ba kin ïoh ban leit thied. Hynrei ngin da la peit pat mynta katto katne bnai ba la ïaid kane ki ïew kiba la ïoh registration na ka District Animal Market Monitoring Committee, kaei kaba ngi shem ha kine ki bnai kiba la dep ka long kaba sngewsih ba tang ar tylli lai tylli eh ki ïew kiba ki nongot doh ki ïoh nong. Hynrei kiba bun hi ki dei beit tang ban shim kabu kumno ban khaïi sha Bangladesh. Bad ïa kane ruh ngin ai ka jingthoh mardor sha DC ba ngin pan jingpynshai halor kine, bad ïa kaei kaba ngi lap ngin ai ka jingthoh sha DC ruh ba da kumno kumno ba kin weng noh ïa kane ka registration jong ki bad kin seize mardor ïa kine ruh ki jaka die ïa kine ki masi. Namar ngi i ba ha jaka ban long ka jingkyrkhu na bynta kine ki nongot doh, hynrei mynta ngi i ba ka long pynban ka jingtim ïa ngi ha ka jingdon jong kine ki ïew ki bym don jingmyntoi ei na ka bynta jong ngi ki nongot doh. Hato ka jingdon jong kine ki ïew be-aiñ ha kylleng sawdong ka ktah ne em ïa phi kum ki nongot doh kiba pynbiang doh ïa ki paidbah jong ka jylla? Hooid, ha kane ka jingdon jong kine ki ïew be-aiñ ngi la ai jingthoh ïa DC, ngi ai ka burom sha DC ruh ba ha kato ka por ba ngi ai jingthoh na ka liang ka seng, te DC ruh i la leh ïa ka kamram kaba i sngewkhia hi ruh na ka bynta jong ngi. Bad ngi la kyrmen skhem ha kato ka por ba kin ym don shuh kine ki ïew be-aiñ lane ki ïew ba khaïi illegal. Te namar balei na ka liang i DC i la phah mardor ïa ki pulit kiei ba kin seize ïa kito ki mar ki mata baroh khoit. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta haduh mynta ngi i ba ki dang ïadon. Bad kane ka jingïadon jong ki ka pyntlot bor shisha ïa ka rukom treikam jong ngi. Namar balei ngin thied kumno na ki jaka ki bym pat ithuh da ka sorkar. Bad kaba ar pat ka long ba nga tharai ba na ka liang jong ngi ngi hap ai jingthoh na ba kham tyngeh. Mynshuwa ngi dang kyrpad ïa DC tang ban khang ïa kita ki ïew bad ban seize ïa ki mar. Hynrei mynta la imat la dei ka por ban phah kem noh sa ïa uto u trai sem ruh bad ban ai ka bor jong ka aiñ ba kan leh ba donkam.